te benta kasni laitari bnai khandai arjar arpsau ni ka khasi student union ni mi shakmat ni kashan ro gaji isi halor gaji pengat jubor ikini gilai tali ki police station sharamrai bat ngir gisio kawai gaji ngot bat ngi penpau kawai gaji ngot kum gaji isi kala de penpau ba gaji pengat jubor ikini gilai tali ki police station sharamrai kamdai gaji kwa jung paiba lani gaji kashan ikini ki ar koi tali kisno andrai gadai gaji le jubor jung discouncil bat lese gadai gaji kwa bor gaji kwa jubor gaji le politics jong ibadon gabor te kane ke bersngau yani paiba jong kini ki ar koi tali kisno bat hadu menta ini ki ar koi tali kisno kim kwa sharamrai andrai de kawai gaji mot ki kwa shamau sundut bat ata gaji kwa jong kini ki ar koi tali kisno ru ka badon rim ka banongkong dari khing ga jingjingai i khamjan shamau sundut bat dari khing sharamrai kalong ka bajingai hadu ata ar ko trapoi kilometer kadon ne nyoko 100 kilometer ka jingjingai te kamde ka bakai bat sakawai bat ka jingsungkhia jong ka jesi bat nagalem jing ka sengru dari pengat jubor ya ka constituency sharamrai ka bu jinge hadin habot yo upai ba jong gini ke laitali ki polling station yo lese ya ka block ro dari pengat sharamrai ni kini ke laitali ki polling station ni shim jinge bha dari ngilek shadu stay sharamrai te halor kita ki benta ba upai ba upersha bat ki kwaru shamau sundut bat hagatai ka committee bala thau daga council umdon tang we usorasna uba emerging mut uba krishan yagane jimpen ngat sharamrai te gane galong ka ai ka pensusi yu upai ba jong gini ki laitali ki polling station bat umdai ban le politics yu upai ba umdai ban le jubor yu upai ba namar upai ba udon ga jong abor bat ni karparo session yaga discouncil lengba ka committee jongki dei ban thau thumai beng bat dei ban barkhat thumai beng ye kine ki ar koi tili kishno katkum ka jikwa jong upai ba ukwa shamau sundut te lada lemsngap yagane ga jingkarpat jongi ka sem bat ka jc nangni shakmat ngingin shim pat sada ki pat ki senjam daga jingeki lese ngi shim daga jing bomwan sa jing thabut ngingin sa shim harangkat ka jc bat kane umdei ka kam ka bakai ndai dei ka kam yap kam im jung pai ba bat ngi karparu yu local mla bat mdc jongi umdei ban pik ki khmat bat umdei ban kalut kishkor dei ban barkhan yu pai ba umdei ban le politics yu pai ba andre dei ban me shakmat halor gane ga jingsngo chu pai ba ashwa bigine ki at poitili kishno kan sajotno te naga lem jong yasem ni sngokhia bat ni penpau suga discouncil ban simkhia khamkloi halor gane jinge jong pai ba yo lese hadin habot kini ki at poitili kishno lengba ka jingbom simkhia jong discouncil kan sajotno